Shugor nakaslem jong Nong Hima. Kumba khatsan ngut kinong India kilayap nakajing kala Khongpong ka Lieng ka bagi Shong hajan ka Nong Phu Kok ha Vietnam hakasngi sajan ka Indian Embassy ha Hanoi ka bentip balai pu hendrengut kidan ha kani ka Lieng. Nakini kilai pu hendrengut la yok ban pelat ya at puingut kibrio berlara yaki sajaka sumar ka India kalabu da ka control room banyarap bikini kibrio bangat ha kani ka Jingja kata Hanong ba Ho Chi Minh ba ha Hanoi. Kanika Lieng kala Khongpong hadian bakala mi na Nong hon merut ngoi banet chaan thoi pot hapdeng ka jingat lung ka duriau bat ka jingbe kala air ka bejur baro ki Shong ha ka Lieng kila hapo ka embassy ka India ha Vietnam kala penbena ya ka ne ha ka ex dak baong be ka daw patikna bajia kanika jingja chimlatip namar ba ka jingwat ba ka jing jingarap bi ki brio kadang yan ki khubor ki thu banapdeng kini kinong jngokai na India ki don ki badei kinong Shong ka Andhra Pradesh Menteri ka Andhra Pradesh Nara Lokesh ulakran ni kani ka Jingja da ka bapha wat banya ya kani ka Jingja ula batha ki officer banya trilang bat ka sarkar pdeng ban pentikna banyarap bi ba shakta ha kani ka Jingja